Kesngi kaba arpuway, haga kateng, pawo kuru mesim bakut, amen. Kutra Jisu tu pensle ingi dok mesim bakut jumi, pengindup laun sempang ya tin ke jumi. Mesim bakut, ajing start, ajing sempang ingi. Ke gospel ke Matius, kala nong kaba arpuway. Haba kila poi hajan Jerusalem, kila rung habet paji haulum olem. Nang ta Jisu lapa arngut kisenran jemu, syakmat uda ong. Kilet syakatai ke senong hamar persyak jongpi. Bat penlap si sendon kawai ke kada ke balate, ringkat bat ukun jongka. Lot yaki bat yalam yaki syanga. Ladadon ba ong yapi, yatu ba ukun rat udan kam yaki. Bat unsyak bakinwan si sendon. Kani kalajia ban penulong ya kaba unong yatu lupa ulala ong. Tu yatu akunong ba Sion, menta usiem jongpa uwan syapa. Ulong uba jemnut par usyong halor ke kada. Halor ukun kada, ukun jong kamarat kit jengkit. Kumta kisenran kilalek, ba kilalek kumba ujisu labatha yaki. Kilawan lam ya ke kada bar ukun, kilatap yaki dalaki jangkup, bar ujisu ulakiu bansyong. Upat ba babun ulaya siang ya laki jan halenti. Kiwepat kila kelat daki tenat ding, bat kila siang yaki halenti. Kipat bak kibayat hakmat ujisu bat kibayat hadien kilaya perta. Risa ya ukun udabet, risa jam ya utak bawan ke kerteng jung uterai. Risa ya ublay syajrong. Haba ujisu larung had Jerusalem kanong bak barok kawai kala kenwin jelang. Kibriu kila keli, weisha unie. Kipat bak kila jubab, udai ujisu, unong yothuk lupa na Nazaret Galilea. Jisu ulalit rung sa ka temple ba ula be no ya ki bayadi ya thiet hangta. Ula the kongpong ya ki mit jong kinong ya pensbai bat ya ki lingknot jong kinong de paro. Ula ong haki ni syem ha kejing tho ba ublay ula ong ya ka yeng junga an khat ka yeng jing duai henrei ma phi pat phila pen kala ya ka krem kinong tu. Kiba matla ba kibarko kilawan syau ha ka temple ba ulapan kot yaki. Kirang ba lingdo ba kistat an kila bitar ha ba kila yoi yaki kampla ba ule. Ba ki kena kila perta ha ka temple. Risa ya ukun udaben. Kumta kila ong ha ujisu. Migo osngo ayu ki ong. Hoot ken la juba bu jisu. Pimpat jupuli ki jingtho ki ba ong. Na ka sentur jung ki kena ba ki kenlung. Melasai ke jingero kabajanai. Jisu ulami nangta ba ulalech syong ha Bethania bansa miet hangta. Kumla syai ha bakilawan pai sya kenong ba Jisu ulatngan. Ulayu iya uding dembur harut surok ba ulalech syau. Henrei syem so ai latang kisla. Kumta ulaong ha uding. Men met so syu. Di kumta hi uding dembur ulayap tram. Kisenran kila yoi yakani ba kila snopla ki ong. Kumnu uding dembur ulatram si sendan. Tuken mau yakani ujisu ula jebab. Lada pinget bat pim arta tien. Pila ban le kumbang ala le ya uni uding dembur. Tang kani pinla ban ong wat ha uni ulum. Tu yeng bat tuno syaduriau bat unno. Lada pinget pinyo kat ba pipan da ke jingdwai. Jisu lawan syaka temple. Kat ba udang hikai kirang ba lingdo temen kisan jong upat ba kilawan syau ban keli. Medan hok ayu ban le ikine ki ai. Manu bal ai hame yakane kabor. Jisu ulapai kitien ngaruk ngan keli api kawai gejing keli. Balada pi jubab yang ngan yathu yapi da kabor ayu ngale yakine ki ai. Hayathu yang nangnu kawan kabor Yohanes ban penbaptis. Na ublay ne na kibriyo. Kila sedang benetuat jengmut para maki ngin ong gumno. Larangi ong na ublay un ong hangi. Tibalay pimsyam ngat ya Yohanes. Henrei larangi ong na ubriyo ngi kau ya upat ba. Namar baro kinyo ya kum unong ya tu lupa. Kumta kila jubab ya Jisu. Ngimtip. Baru Jisu ulapai ketien haki. Ngaru ngam ya tu hapi. Dakabor ayu ngale yakine ki ai. Piperkat kumno sepangkani.
Wei ubri ula don arngut ki kuon. Ula lech sya ubaningkong ula ong. Kukuon kilet trei mentaka sengi hakabri sawany. Ngam tre ula jubab. Henrei hadien ula babi ba ula lech trei. Nangta ukpa ula lech sasya uwei pat ukuon ba ula ong. Kukuon ula jubab. Ngan lech pa. Henrei shem lech. Ununa kini arngut ula le yakamon jong ukpa. Ubaningkong kila jubab. Te ujisu ula ong haki. Ken mau yakani. Kinong krong kajna bat kinuti ken rung shwa yapi. Ha kahima ublay. Namar Yohanes Baptis ulawan ban kedau hapi yakalenti kahok. Bat pim ngej hau. Henrei kinong krong kajna bat kinuti kila ngej hau. Wat anda piyo i yakani. Pim syam kala kabamut bat ngej hau. Ngap sakani kawai kaparsi ujisu ula ong. Ladon utrai kendo balatung kabri sawany. Ula kere ka baro saudong. Ula ti tliu na kabenta ke kor teliat. Bar ula tei ke kut. Nangta ula aiwai kabri so ha kinong rep hura. Bat ula let jinglet. Haba kalapoi ke pol ket so. Ula pa ila kisha kri si kinong rep hura. Ban sim ila kabenta. Kinong rep hura kila kem ya kisha kri. Kila syok eki, kila penyap ya uwei, bat kila lentem mau ya uwei pat. Uta ubri ula pak da ki uwei pat kisha kri, kambun banya mensua. Bat kinong rep hura kila lek eki kumjo. Kadu ula pak ila ukun. Namar ula perkat, klempep kin burom ya ukun jonga. Henrei haba kinong wai kila yu iya ukun, kila ya ong para maki. Uni ulong unong yok pateng. Yang ini penyap no ya bat ngin yok ay ya ke kendo jong u. Kumta kila kem ya ukuan, kila shop ya u sabar kabriso bat kila penyap ya u. Tihba utrai kabriso wan unwan unle ayu ya kitu kinong grab la keli ujisu. Klempep un penyap ya kitu kiri usniu kila jubab. Palun aiwa ya kabriso haki weipat kinong grab kiban ay ya kebenta kabahap hau ha kapor kabadai. Ujisu ula ong haki. Pimpat jupuli ayu kicintok ki ong. Umau ya ubah kinong tei kila kentaj kum ubah melarkam. Ula kelalong umau dong. Dei utrai ubah le ya kani. Katnu kalong kabapela. Ti kumta nga ong hapi lapan buut ujisu. Ya kehima ublay an simno na pi badan ai hekibri keban penmi ikisok kibadai. Jar ubahap hauni umau unkain lingkot lingkai. Balada uni umau unhap hanu un penluat tiaw ya u. Kirang ba lingdo ba kiparisi kila yo sngowi kiparsi ujisu ba kila tip ba ula keren sepang jungki. Kumta kila persang ban kem ya u. Henrei kila syep tieng ikipat ba kibalai nyaw ya ujisu kum unong ya tu lupa. Ke gospel jong utrai. Ke jingero ya me ku Chris. Ujisu wanrung salah kajong kanong ba kum usiem. Usiem uba job om daka thama om daka wailam daka sti Henrei uba job daka jingjem nuot daka jing smuret. Bat kani ka pendep ya ka jinga tu lupa jong Zakaria. Ba usiem mesaya unsarwan sakanong ba wanan jungo ya kanong ba Jerusalem ulong unong job uba kraw uba smuret bat uba jem nuot daka ba syong halor ke kada. Kaniru kaya day ba kajing ong jong jisu haba ong haka lenong ka bakharway du kaba arpupra arpundai ong to wan sanga pi barok ki wasita ma kajing kia kajing ket nantada ong to hikai nanga na bangalong ba jemnut bat ba sngoret kado nut kajing long ba jemnut ba kajing sngoret kado nut kajing wan jong jisu hama khalor ka kun kadaru ka thoru ba ma umdai uta political mesaya lane uta mesaya ban sa job da kathma Henrei ude mesaya walawan ban IT la kajong kajing im na kabenta ki wei pat ban IT la kajong kajing im ba ki wei kinupyo ya kajing im bam jukun haka Matthews long ba arpau du ba pra ba kumju Markus long ba spau du ba sausan kajing khot jong ki brio ya ujisu ukun udabet kane kade ka wei ne ki kerteng jong ujisu ukun udabet namar balai naru basdang ru ya ka gospel ru long manikong khot banikong Matthews ong ba ujisu de ukun udabet ukun udaben kani kapan iya ka jinglong ya ka jinglong iem jong ujisu kata ka jing angnut jong kipat ba ba sawan ukun jong udaben ban pelaj iem yaki kala urlong ha ujisu kipat ba ki arisa hosana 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 sejrong tam
nakasam ka ba sispa khat prar ka arsan apun rio kani ka jingmot jong kani kentien ka dei ko blai to pen emengi to ublai un pen emengi hadaba ki briu ki kili kanong ba Jerusalem bro ko kitab da jingkin wen da ki kili wei uni ki pai ba ki ba bu de Jesu ki ong de unong yo thu lupa bana Galilea unong yo thu lupa kani ru ka thau ya ka jingkular ka ba ublai ula kular ka kitab Deuteronomy le nomor khat pra ka ba khat san do khat pra ba un sami unong wei unong yo thu lupa na preng ki pai ba Israel haki ba ublai in sabu ki kintien jong u ba baro ki briu ki ben sha skor ya u kata ka de jing pendep ba uta unong yo thu lupa ba kum Moses de Jesu Jesu hadian ba ularung ka nong ba Jerusalem ulai cha ka temple bar habau yu i kinong ya dia thiet yu i ka jinglong yo jong ka temple Jesu umai bat u be e kitu kinong ya dia thiet ha ka temple bat u au pendon kam e kini ka jing ong ba ka yeng jong an khot ka yeng jing dwai na wenta ki brio baro hendrai phi lapun kala long e ka krem jong kinong lute ka krem jong kinong tu da ka ba bu lang e Matthews pendon kam e ni kintien da ka ba bu lang e ka jing thu lupa jong Isaiah lo nong wasar pun san pun ri khat ba nyo ba kum juru ka kitab u Jeremiah nong thu lupa ka ka temple na ka benta ki ju ka temple ka dei ka pedeng jong ka perthai jong ki ju the center of the universe ka pedeng jong ka perthai jong ki ju ka dei ka temple ka dei ka khat ka ba ublai udon ringkat ha pedeng jong ki ka temple ka dei ka khat jong ublai ha ka ni ka sla perthai bat kat ba ka temple ka dang don ka bomot ba ublai udon ringkat lang bat ki pat ba Israel na ka benta jong ki pat ba ju ha ka tu ka por wa nadu ka por jong ka temple ka baningkong ki nget ba ka jingdon jong ka temple ka dei ka dakasien ba ublai u em ringkat lang bat ki usong ringkat lang bat ki uyat ringkat lang bat ki nang ta da don ru ki ba persung thu pada ban ong ba teng kim pikir su ela ka jong ka jing em namar balai ki nget ba ublai udan bat ki ta kada un sayada ba yaki kin lej ha kitab Jeremiah la no ba nyu kiran ba spang kan ni kin lej ha temple jong ublai kin ong ka temple jong try ka temple jong try ka temple jong try bat ki nget skam ba ka ba ong kum ta lai sin ki yo ka jing yada henry ka jing em jong ki pada ka long ka jing em ka ba sneo ka jing em ka ba klop ka jing em ka ba le ben ki wei par ka jing em ka ba thombor ki hok jong ki wei par bar ki em ha kini ki jing blin ki ba sneo kini ki pop ki ba le ben ki wei par har Henry hakado nu jung ki pada kim kala ka ba mon namar balai ki shania ba ublai udon de kala me bar ki namar balai ka temple jung try ka don hapleng jung ki na kata kada ublai ling ba Jeremiah uli ong ki pa ba Israel bar khoi ba what you ong ba kani ka temple jung try ba ublai udon bat ngi ka temple jung try Henry kelai la ka jing em pen bai la ka jing em hatu kani ka yeng jung utrai ka ba utrai la pen yeng ban dan ka lang bat ngi wei pe hatu kala long ka krem jung kinong tu kata ka ba ublai bu ka jing kili ya kinong ya lam jung ki ba Israel ya ki rang ba ling do ba kumju ka por jung ji suru kani ka ju ka ba ji su ubu kani ka jing kili kani ka yeng jung ublai ka ba ban long ka jing shai na ka ban ta ka jing tel ka ba ban long ka jing shai na ka ban ta ki wei pat da ban ya lam sha ublai ba shisha menta ka kala long ka krem jung kinong tu kata ka ke jing mai jung Jesu ya kini kinong ya lam jung ki ba Israel hadien kani Jesu utem ya utu ding dembor uni ding dembor uyang ya kadak kasien jong ki ba Israel jong ki nong ya lam jong ki ba Israel kam da dai thani ki ba ki bam tip ye hendai kham tam me ki nong ya lam Ezekiel nong ya thu lupa nong balai pisau ong ba ublai umai ki nong ya lam jong ki Israel namar balai kini kinong yalam kinong syarai hakajaka bakin besar ki ba ki malap miet pada ban pensengat jala di kim fikir ki ba zunga ki jot namar balai kini kinong yalam ki basnio bat hang ni uji suruh haba umai utim uding dembur bayap bat uyap taram si sendon kani gadi ka farsi ki jingle jong jisu ka farsi jingle jong jisu ban pen i ba kani ka yeng nak benta ki nong yalam jong ki ba Israel bau Jesu ong ba makiru kimdon jing em bat kiap tram nadu dingkong kimdon ka jing e yo blai ka jing le jungki ka dewe tang ka jing pendap rukom ba ka jing le jungki ka dewe tang ban yo ka mai spa ban mentoy la jong hadin jung ka ning yo i badaru bakini ki nong yalam jung ki ba Israel khamtam kiling do rang ba kiwan ban kli of Jesu ba na e yo bor ban le ikini ke ba ro kha henry Jesu patit klai ki da ka we ka jing kli
na kawan ka baptisma Yohanes bat hangning in yo ya ka jing do no jong kini kinong yalam namar habaki ai ka jubab sa ujisu kisngo thu ya ka ka bamaki ki ong dai bakim tep bat ki ong baladang ong na ublay kin ujisu ong balay pimngat larau ngi ong na kibriu ngi tiang kini ki ba kin salan tamau ngi ka bamut bamaki ki tep ya ka jing sisya jong ka jing yalap Yohanes baptis tang ba kim tre ban kala ka bamut Bau Jisu ang ngar nganam ya thu epi da kabor yu ngale ekane. Ko han man ko para ba e. Mano bala ban khanglat ingi ban pdang ka jing ai jong blai ka dei tang ka jing bam tre jungi ban kala ko mot. Kini kirang ba lingdo kini ki Farisi kini ki nong yalam jong ki pai ba Israel ru kani ka jubab jong ki yo Jisu kapan i bamaki ki dei ki matla ki bale manle matla khnang kidei ki briu ki bale menle yo thia khnang kidei ki briu ki bapen khnang yala ka jong ko do onot larang ilong kumta nginam la ban kala ka bamot ka step ka baning kong la ne ka sinjam ka baning kong du sepang ban kala ka bamot ka dei bangin snothu bangilong kinong pop da bangin pha sha uble ha ka jing tim yo udim dembor jisu hikairu ya ka bor jong ka jing dwai uong ba ken mau la rapidon ka jingai phila ban le kumbale manga ka jingai ayu ka jingai ha uble ko man ko para ba ye habangi duai ngi habandon ka jingai kamut ya ka ka bala yo la yo ini la yo pdiang ngim don kamban ngai ya ka bangi la yo pdiang kata ka bumur kata kala along obvious lupa la ne ka ka bala apa lupa ngi haban pdiang hendai ban ngai barobor ka dei barobor ya ka bangim la ngimpat yo ngimpat yo pdiang habangi duai ru da ka jingai ka ka ju kurkom kalong hakatai habangi duai da ka jingai ka bumur ka tien jong ublai haka perthai bukan zaman siem in the spiritual rhymes kai baru khot ke trekam da ka jingai kai baru khot ke trekam da ka jingai par kal kum ka tien jong blai haka ne ka jing em men siem da perthai bukan zaman siem ni don kam ban ngai chwa bat ngin sa yo priang dei re yo priang chwa nang ta sangai em ngai chwa ba sa yo priang ti kum no ngin roi haka ne ka jingai jungi ban practice ka ne ka jingai ba jungi ba malaka singi habangi duai ngi labu ka jingkar pat ko blai tu karku yanga tu penkot yanga kumta terter hadin kata pada ngidi ben penkut barabor ka jingero yo blai da ka jinget scam ba mangi ngi layo pediang e kita ki jingkar ku ba mangi ngi pan ban ong ku blai sibun ko jisu ba melayo sngow yo ka jing duai jonga ku blai sibun ko jisu ne ku blai sibun ko pa ba pila sha skor ya ka jing duai ka jonga kata ka de kurkom ba ngidi ben le ban dupun klanye ka jinget jungi ban practice ya ka jinget jungi nget chua ningkong ba phila yo pdiang bat kan salong ko jongpi amdei chua yo pdiang chua sangai hendrei nget chua bat phin sa yo pdiang kata kade ke jinglong jong ka tien jong blai ke jing per khat jong pada yo pdiang chua sangai em hendrei ke tien jong blai ko ong nget chua bat kan salong ka jong pi ting to ai ba blai in ku ko do ingi bangin da roi ke jingai in pan na uban pen klanye ke jingai jungi iwei pe iwei bangin pen ka do nur lada mangingi pen ka do nur ngin salong kum kitu kinong rap bura bau jisu pen kut ha kani kelenong hendrei lada ngi kloy ben pen jam la ka jong do nur ben pediang bangilong ki bakla ka jing isn e jong ublei kalong ka bakrau palat banne ki jing bakla ki jongi banne ki jing tlot jongi ani ro yo Jesus Christ junom la junom amen ka jing duai jubilee kokpa ba happening to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau khun jome Jesus Christ unmen jungi bat ka ding jong ka jing ie ka bala pen rem ha kido no jungi da mun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kalai ngi shakinong bet sambai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pen kalai ka long briu man briu na sapo ba ki jing tha baro ha ka jing khmi linti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai ha ba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chapam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba kani ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sha satlak ka perthai chami ublei jongi ubala kerku junom kan long ka buram bat ka jing ro shi junom amen ka buram hau pa ba hau kun ba ham siem ba kut
Kumbah kelalong harbaning kong menjuk mentah barabol jenam amen. Kudu nut khutamu Jisu kumari kutu isneingi kumariak nirap jingi Kristan tu dua anak mentah jingi. Haga kerteng ukpa ba ukun ba mensim bakun. Amen.